Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka kam tu kam them kala jelai bha hanong ba shilong. Hakini kisngi ha ba Nongtuh ki ap thap amtang man Rongtuh tangai ka pisa pilan ka kser ka ksa di ki wepat ki mar ki barem dor. Henry minta ki map shu wat ki tiar kitar babu hayeng ru. Kakum ka khubor ba ki pulik lapin mi hak website jongki lapin tip badang hak sautrek ukala lingkot aracar posan. Ki Nongtuh klap Rongtuh hak yeng jong urakesh sing kebadan hanong minsong dong kaman hashilong ba kla Rongtuh ik LPG cylinder ka bicycle ba ka we ka kor Suhjaiñ.